Penbuk jing pressure sedut selong setai yo lek wutในภาค Mempor ni mesti cuti kasngi sekat kendi tadi kan hiu yok krek apa poi tetap dah kajing ya sok tilang ini sirup iuran ni terbujuk debuk jing pressure nunu selong dapat speed kibla hadu poi kan tu de yok kam prak lur tam kata ka paisa ko yok poi kena yo krek hakini CRC yo yok tu lebih dah handai halo kata mem hun bahai khot into mem hun bahai ye kata jing yo ne bha du chi benai dan hi jing yo luti jing klam yang sui em ni wadap ong arle benai chwa Christmas ban ga bor ko suk handrai wajah jing sikat kata man ga to du chi benai hi yo ai chwa ni Christmas so nakaliang jing kum ka parti oi wala kane ka wala ngi 4 poi wala da ka sarkar ka 4 ai dot ya kata ga jing dawa ga jingi amar ka jing timan jingi kalong badai ban siu bai dot barok kendai benai ka tolop jeng kinong tre jengi ka badang sa henrei kene ka sarkar hadu menta ka singiru ka klem pendem hitdot ka jinglong erang jong kene ka sarkar te henrei menta ka singipat hadien bangi ngimban se bangi ha ban syuk khang talano ya kene ka office baro singi nenter hadu men step hadu menta nilaha ban khang talano ya kene ka khang ban pen i ya ka jing persajur bat kumju nagam taban pressure ya kene ka arrogant government bahkan pelai badha ka bakut hi jong kane kasngi ni idan pat ka kham khraw na kita golong ken mau ka jing le beng ka jing pan saja jong pi ya ki baduk ki bakardo sisen kasngi kan sawan ban kit jing khang ha ki kho siu ki jong pi wanong le kai ya ka hok jong ki barit ki baria ki baduk ki bakardo ki ba shem stam ki ba shem khoslai khublai shibon ni pen banam bangi lapan coach no shipor ya kene ka jing ya ki jingi kum ka seng rengkat bakini ke MDC bar kumjo rengkat bar ke jing snak tilang jang ki staff na po GHADC kini to ka jing job yang jing ya ki yang i kam ka parti WP rengkat ke MDC ngi prangon ni na GHADC hado wade ye open bor ya ka sarkar mbanse hapsu ya ka talap cibenai Demete yang wadang sa ada pular ki hakini ki bradang wan yo pelai no ki ka. Dai ini por penbena wada wa ya geni katala wada han wa pem yo ya kata jing anud yang ira tang mut alias so kemeni kini ka jing ya persang lang aku belajar